Kaseng Nyautrap Youth Council haka art Nyautrap Uchimang Arja Arpsau, kalai kendu ya ke Director General of Police kong Ida Shisha Nongrang, but ajung mud bentelakam ya ke jingwan poi udrox shajilla da ke jingpen klanya ki board pej perman haki district ki bade ki jakarung shagajilla bakentup ya ke East Janja Hills but Riphoy district. Kani ke jinglet yikendu ko longruk ban ai kuble ye ikong Ida Shisha Nongrang ibedang sushimti ya ke kam kum ka klido jong katanat pulit ke jilla. Hakani ke jing yakendu kaseng kalai kren sani bha halor ke jing jelle jong udrox hapo ke jilla. But I jing mud ikat pulit, bakade benle ai mardor, haban telakam no ikat jing rung udrox hajla. Kani ka sengkala ajing mud ru ikat pulit bakan tungi ki brio ki bakirpang ki ban tokit tangnya ki mukadama NDPS ki badiru ki brio ki bashampang bha halor ke NDPS Act 1985 kanang baka an kan la ban telakam ye ki nong khayi bat ki nong di drugs hapo ke jala. Hakujuk kopor ke HYC kala kenturu ya kini ka khlido katanat pulit ban penlong ya ki jing lang penjai pajba halor ka an Bhartiya Nyanya Sanhita Arja Arpulai ka an ka penchita me ki brio ki bathiet ikitiar tu. Kalau orang begini kaan kalau menyarap syikat dia ya katangat pulit menyakun persya ya drugs namar ka jingshem babun kinong di drugs ki yo pisah de ka badi ki tiar baki detu nakeleng ki caka. Wan ye kendu ka jong imtasi ya ikong nongrang badi DCP jong ta police department ka jong ni beningkok ya kalong ba nakaliang jong seng ni wan man kit bok kit riang ni aba hadin be ila shimpi ya tanika kam kum ka khlidu jong ka police department ni ka jala ka jong ni wai kadai ka jing sarong ya ka jai benriu ba ngilayo i DGP kentai le si beningkong na kajai benri ko jongi bin pat e ni ka kerdan ka bahat jorong e jong police department kum ka seng iwan ban kit bok kit ruyang ni kata ka dei beningkong kum ju ru ban wan mat jong i harang kat ki kat tu kan ni teliki mat e kum ka seng ha kani ki khendiat teliki banai ni la mi shakhmat ban khun ya kani ka jing khun persya ya ka jing jelai jong ki nong di ki nong di drugs hamtam e ang ni po shlong bat ki ki jaka jong kani gari ke bi ka jong ni nakaliang jong seng ngiwan ra bat ngiwan bu akhmat jong i ki lai teli ki benta bai de bat kumnu ban khun ya uni drugs ko mangitep hi ka jing khun kam de tang ka jing khun ka jong le choi si le la dangi kwa sisa ban ra ting khong ya drugs ko kala poi haman la ki thliu yeng jong kani ka sor shlong hamtam e bam di tang sor shlong re ula poi ru wat thliu yeng wat chadu ki snong ki pakendong construct jong ni gari ka bi ye ka jong ni don kam ke jing trelang jong baro dor bar snong ki seng bhalang ki khamtam e ka police department ka badai ka we na ki ta ki thana trikam ki ban penduna khamtam e ki nong di new drugs la ni ka supply chain ti ka baningkong ka jing bu ka jing dawa la ne ka jing ajing mut ka jong ni ahmat jong ka jong ini pulit kong nongrang kalong ba ka police department ka ban tre shitom ban di tang ban tre shitom ka ban tre dukhiru ban penti kena ba ka supply chain komut ba ka jing penwan ka jing wan ra yo drugs na ki wei pat ki jela ba na ki wei pat kiri kamde ban long ka besuk ban rung hang dia po shlong bat kumju akan ka jela ka jong ni ko mangitip ka jela Meghalaya company hi dala de yo drugs drugs hang dia po shlong bat hang dia jela ka jong ni upoi na ki wei pat ki jela upoi na ki wei pat kiri ko mangitip nilayo i lembaga kot kubur kini ki kendiat teligi sini ke East Janja Hills district kabadi ka ba ya lembaga national highway ban poi shaki wei pat ki jela jong kani ka ri ga jongi ba shaki wei pat ki ri ru ni i ya ka jing yok kem jong ki drugs ki babun ndai tang ke East Janja kata kalenti ko balik lembaga East Janja ringi i ki lenti ka bawan lembaga Riphoy district kini ki atli ki lenti le si ki ba drugs ku ya lembaga shami ka jela ka jongi tika jingwan ka jingdawa ka jing ajing mut ka baningkong ya ka police department kalong ba ka police department ka de ban te lakam ya kani ka jingrung ka jingrung khamtam ya jong drugs yang ni ka jela ka jongi ka de ban te lakam lembaga ka jing trei bat ki wei ki agency la ni lembaga bat ki wei ki tna trekam jong ka sarkar jela jong ka sarkar India ban penti kena ba drugs ubade ban poi hang dia shlong la ni ubade ban poi hang ni gari ka jong ni umdei ban poi te kata kali ka wei ka jingai jingmut ba nakaliang jong i DGP ila penti kena jong yangi ba ka police department ka Trevor ba ban penti kena ba kani ka supply chain la ni kani ka jingwan ra yo drugs ni ka jala ka jong i kan long ka bajanja hadu kata bagi ni ki bri ki ba don benta kani ka kam kin shem jing e te ki khmit lenti ka ba po ka jing lam jong i DGP kong nongrang kani ka supply chain yo drug ban wan kani ka jala ka jong i kham tam be ni ka jong i un kut la ne un dunano ya kai ka ba long kuma long mentan